Lepi baro mentang idon haka program jungi ka Don Bosco Media Network bat kaning program ka bangin wan lam speak kadai ka kenta ki samla bat haka ka program ko mapitip ko mangi iman ka por ngisi wan yalam yaki long kmi long pa lani ki samla ki ba lale ka ek ba anuk sai ki ba bon de haka ka por mentang idon ya ikong sayo ikong Trinity sayo bat iba Everest Mersing de kini bro arngot daka kam ki de ki nohi kai nrai ke babon pada ki le daki we ki kam ki ba kin se tho hi te manta khlam das lam shu ngin phai se ka phang ka bagin yakran manta si ka long entrepreneurship la ne ka jing sam kam la jong bat ka jing penan kam hok ya ka sap ka bo ble la ai te manta ngan pani tho shwa ya I kong Trinity sayo khndiat phang jong I te I kong Trinity sayo ide I nohi kai Hasin Margaret hapo LP hapo Saint Margaret LP School mule idan remot ki khon nang ta ideiru ilong kme iblayo ka jing ai iblayo I jingai hisai kata ka jing penmi ilani ka jing thong yo shinrai jing rap shinrai ubabaro ni tep ya ka nam kum u lakadong turmeric lani u shinrai lakadong te hakani ka por ilasdang ru ikani ka kam na du usnam arjar lai te ila pun sluru iki babon ki long me bat ki kan thai hakani ka kam rap bat ila pun janai ru ikani ka rukam dak bat rap bat thung khlam da panan kam ya ka dawai te bat ila yo ru ki khusnam naka liang jong ka seng long me nang ta naka parish nang ta naki snong bat mantan dangshan yo sngo ba yo ru ya ka Padma Shri award ka bolong ka highest civilian award hakari India te menta iru bai layo ru ya ka layo jing ithu ru I na ka North Eastern Hills University halor ka kam ka bai le kam ka jing thong ya u shinrai khlam da panan kam ya ka khlam da panan kam ya ki dawai te ha ka jing no sneng jing I kam long shu ka ba tang khandiat ila pen yarap ru ya ki praspa tam ngot ki long kmi ki ba let's say daka jing ai kam jong I kim shu shong yeng re ki trei la ka jong ka kam bat ki yen ru hala ki jong ki jat te ha ka ni ka por ila ngila ban yo sngoru ngin se sngo na I ba I penya ru ek ni ka self help group la ni ka seng ka ba ki trei hi daka kam la jong te ha ka ni ka por ngi yo I ru I kum I we na ki nong lam khman hapot North East borok away ban thung ban rap yo shinrai u ba baro ite sashi sien kum u shinrai na la ka dong te ni pedang subhai pi kong Trinity sa ni program jungi te khlamlapan slam ru ngin phai sai ba Mersing iba Everest Mersing ide iniru ide no hikai hi da ka profession la ni da ka kam bai trai ide no hikai re lat na ka kam hikai pan mantai ide I senior academic mentor Habharti Foundation but idon bantar ban I training ki no hikai school sarkar ha East Jat Hills district but lat na ka kam hikai ilong ru unong rap but no rijing ri te kini bro arngot la fing ni pet ka kam ba ka bai trai kam hikai re ka we daki we pat ki kam kidang bon te khndiat chapang jogi ba Everest house nam arja arpo ila yo ek International Education Award ha khat khandai tarik unno pra arja arpo but ka na ka jingno snyang jong I ha ka puli puthi but ka nege jing ya khusnam jong I lapenlong da ka Kites Foundation Kites Education Production Yuva Innovator and School Fest ila yo honoris causa PhD degree hak arpoi tere guram phang mentau snam hi aja puai halor ka jingno snyang jong I ya ka kam shakri ya ka imlang sa lang bat kham tam hak kam ai jing hikai chagi jakanong kandong te hakani ka pot bat yakani ka award but yakani ka PhD degree ila yo na ka World Human Rights Protection Commission na New Delhi ila shimbantaru hagi babon ki conference national but international but ila translate ru bon ki kot but khndiat kini ki kot ki bai translate shaka kten khasi na ka kten phareng kedai ka kot Saint Alphonsa shaka Alphonsa bakhun Saint Elias Kuriakose Chavara shaka kot Elias Kuriakose Chavara bakhun antau Saint John Bosco shau Don Bosco bakhun Saint Clara of Assisi shaka Clara bakhun jong ka Assisi bat kiwe but ila
bat ila pen ila yoru ikan bat ila trai ru halor jong kenika intermarriage according to the word of God ka jingken teu kurem ha ka balang Catholic kat kum ka tiru blai bat kiwei pat ki jat benriu te kine gidei kendiat sapang jong iba Everest bat sapang jong ikong Trinity rai ladang ya tholot ke kandom bang su kenika jok su jongi lani kenika jingek ran jongi tengin sngap hinaki te hakadi kapor klam na pan slam su mentang ngin pai se I kong Trinity sayo kong pila ban batai ngi kendiat nalor ke namar ba kumbangi tep kenika kam hikai jongi kadai ka ba te bat ka ba bampor bat ka bangim la ban aipor ladangim la ban long kita gi ba salak nginum la ban trade ki pat ki kam bat ngin thait ru mat bat man sim te hakanu ka ru kam pat pila ban trai ya kenika kam reps and rai like na ka kam hikai jo pi kumlai pi baro kam tam ya ka Don Bosco network kabala khod yangi se kan ya ka jinge krem hagan ka janmit bat kumlai pi ro baro kinong sngap kat ki besngap ya kan ya ka jinge krem dan ya ka jinge paliu jinguk jongi nga kumbaya la pilai ka jinglang phang ka lampang ne ka jingkran lam khmat ngadei kong Trinity sayo ngasong ngasa hapo mule hapa dai po Paris mo kondeng West India Hills ngala don dungut ki khon ban ngala don ru ki ksiu nang tapat ngala long ngala wan na gayen ta sem ko beduk ye don khat wai ngut sipara imei pa jangi ki rong kinong rep nan do dang rep hi na mar ngi la wan na gayen sem ko beduk ngila e trei kum kinong rep imei pa jangi ki long kinong rep na kata daw na do bangila nang hi ban bad yu mok hiu ngila tre la kata kat bad imei pa jangi te nalor bangalong kum indong ikai mentangin poi be sekapang ngala long kum indong ikai ngala ikai school na adu ibang lapas ke metrik hadien bang lapas osnem cejar kendai spak ka putra nadu osnem cejar kendai spak kendai po ngala long kum indong ikai di school private kum tu ngala long kum indong ikai ngala yo itu lob wat isan spak handir spak sibnai ndrei kai ke bangas ngotenat ya namar ngas ngotenat bangan don rengkat bat kena bangas ngotenat ruman ai gi ikai bat kenaret namar belai bangas ngo e kenaret te kat badangnya kipor badangnya kisni nga hikai di kumne slem ha kipor ngalapas iga kelas 12 bat ngalapas ru yak biye ndrei nginga kelepas ngi school gi balong school standard ndrei ngalapas ngi school nong kendong I ngalapas iga biye nang tena po clearet jantia Eastern College abangi paipat sekam ng mga tray ngas ngoba ibun kikam ng mga tray ngalalong kulong tumi kabang abat menta kum I secretary jong ka Saint Man Bay Parish ngalalong ru I secretary jong ka way ka society kabang asengi kayang scam spice producer cooperative society nang ta ngalong ru inong hikay ha school nga day nong bat hi kam pisapi lain I head teacher ila penbentay nga kan ngakam ladang ipai sapang ka unusun rai ka ay kabang ikapang kabang layo ay kan ka Padmas reward na unusun rai na kadong unusun rai la kadong jongi kumba kapartay ka tibanta unusun rai batam kamtam po kan ka jela ka jongi uday usun rai uba dan ni ka comment contents kubagi ong new plus dan 7 plus unusun rai jongi umday bandong bangas dang mga nane banga penitu mga hede unusun rai ula don nado masdangi nado I may pamen bemen jongi mo gila ya rep unusun rai hapo kamtam ubday hapo ka West India Hills te walada uday usun rai ubabaha hendrai buon kinong rep gitu ki por ki pat tibi mo isuan di ki yau ki bamarjan ki surep khendiat kan soy umto nalor baki ya bami ki wandi hayau nang ta ka yau ka suwat hi kumto malumala tad hadu usnem ar hajar lai ba iwe ihmen jangai ba long XMDC menta ila wanra ya ka wei ka scheme na po ka spice board hasnong jongi te sudon bok bakito ki breu ki bawan inspect ya ka snong jongi ki lab yang namar kito ki officer ki field officer ki de ki dakhar si ong no mo kemnang raban kren ketin la jong te ngapa de bangala apa se itai BA lene bangala apa se itai mitrit tangala asngo
nang hi melu mala banyak keren mati te nadu hutu snem arhajar lai su ong no ba ngahi lade ngas ngutu ba kadon ka air ka lad jingira bikinong rep lada ki thung bun yung surai la kadong te nadu ketuhi kepuar nga batrek no ikaneka office badan nang ne po sulong haka tu kepuar la ka kibriu ki stang man yo ikaneka skim tang nyumut sulong dong nakitu ge nyumut pat namar ba ngai lede ngas ngau ba pleng ban rep yu nu sunrai la kadong deu sunrai ubalo bayo kilat singirap bat ko weru ulong sunrai ubhatam ten nakitu hi ngal asdang ban kore hi ngala ya lej kiwe ki yeng gibreu mo ngala lej barabuat kaneka office den mangla itu kaneka office ba kadon kilat singirap ikanong rep te ngalej hidalade ngapan iki jingirap nata kaneka office ro ngala das ngungu ado kata-kata baki sengap iki ke banga kerpat naki ngalai arab kumbai kreatif ketegi por ado pras pa mut kinong rep iya yo ka skim kaneka skim beki yo na kaneka spice boot ba kini rep nya thiet dia usumbai ban penhe i jakathung bat ngadas ngungu ado kata-kata ba daga jingan ya lambastad jong bulai ba ngaklem ye no ikinong rep tang histeng por hoy kamlong ga kam ga basuk ban yarab ikinong rep kam ki form rungin hapendap mo kede ketin pareng bekiong ba ki bapli ginong rep tumnang ngastang nang sinong lajong hadin nang tapat ngastang skiwe ki sinong pemarjan ngalet hi volunteer hi lade ngasulit om hi ki ba kino ki bakpa ban thung no sunrai la kadong ban penhe ki cakarep ngan ai pisa len ngan war ki lat singirap ngasu wan rahi ki form dalade ngalet hi ki sinong ibreu ngalet hi ki sinong no ki sinong klem yo kandir i jeng sio Henry ngasu wala danga tre ka kupuar itu lob ibaredro Henry ngalet be tuto te kumno ngayo kupuar pat bangan let sikiwe ki sinong ndai tanga sinong la jong dakaba wala danga longinong hikai Henry hadin ka school ngamju song thai mo ngatre ka pela jong barakas ni sejan bat badai ka syuting ngalet sikiwe pat ki sinong hadin bala kut ka school kadon ki sinong pramarjan ngala hiban su let jaka kejadro leya kendo ban kita genong rep ban pen slori kita genong rep bakin rep ban ngan ngerap iki ban kita penyo skim iki tangada snongu sibone khamtam ka spice boot mo po ka jing pejong i sa harmen radras ka kepuar ibadan hang silong ila yarap sibone nga ndey banga penyerap iki no rep tang ban ban penyo usun rai ban thong henry nang ban penlong organik yo usun rai jingi balong klem dawai te ka ne ko office ru kani ka department ka spice boot kala yarap ru ikanong rep mulu ban snasbo wadi ka turung ngalala ban penyerap ikanong rep tikinong rep kila asngo tenat te long ka tarukom mo ba balay ba ngapoy sidok kan ka thong namar ka kijing ka bangalap ru ngamju bo khamat ngayaj si khamat nang tanga yarap ikanong rep ngali ay ge awareness ngali ay ru kijing yarap nang banta jongki bat kawai ru kolong ba ngan wat lada ka spice boot how do snam arhajar kasan kala good andre ngam sange kan ka kam bat ngadas ngotenan dulu adu kata-kata ngalayo ruban yalam ki nong rep jang isa po kirla mo kum ki study tour kila yo bandai hadu like group gila ya ngomujahi bandai cetei te ngadas ngohun hi ngalas ngotenat hi te nadu snam arhajar kasan kaneka jingerap wat lada ngimyo su andre ngapa dilede ngamju sange lor bangat tray ngadang mi isi kinong rep ngalapun store ba iki yung pej wat klet dan wat pendu mo yung nujung tung pide ban tung met ang kapuas dengan ang duwai pa di ublay ba lakum no pinyo pat kilat jingerap si sa ublay ulas nga bi kijing duwai jonga kijing trang nut kijing anut jonga bahau news nam arza khat pra kaneka sarkar meghalaya jongi kala penmi pat sakoi project ke bakki khat ka mission la kadong sachisin ngayo kan kelat bani rapat di kinong rep ka government jong ka Meghalaya kala jid inga bangan longkum ilidar farmar di kinong rep te han nalod jong arung isodon pak sipumut ki lidas nang topat ngi rap di kinong rep da ka baka sarkar ka ayengi ka bor bangin lech kisnong jong kinong rep swa bangin ay gani unu mari kinong rep ngila ay ru ka awareness mo kum kenjaba makin kular makim de ban thung dawai makim de ban sule kai ka skim nga bakiyo
namar ngala expert banga ha ke por bala yo ke jingarap na spice boot ngila ai ki dik pisah teh kan dia ke bentapat ngila ai ki de usun rai ngila ai de usun rai bikin ya thung hi teh long kum ta mo ke kam ke bangi trei walada ke long ha ke takru kom ru hende kam long kam ke basuk teh ngi dei ban long ki bayai ne ngi dei ban long ki bayai ne ban ngi dei ban long ru ki ba slur ban le ke kam ke babah namar la dang ile ke no ke kam klem de IT lut ye de kam long ke bejob ndrei namar ba ngas ngo ye de bang ada sngo yu blai la ai ru nga ke met ke phat ke bakoj ke baklan tikinong rep ki kemen da ke jinga rap jong wat hoi marwe tengah mela ban le ai ndrei ngada sngo yu sorkar ba ki la rap hingi ba kumno ba ngin pen he habang alik ut dan he habang alik pan kilat jinga rap ngas ngo tenat ba ki rap dengan ngadon hagawe ke grup ke bekerteng si borlang nya hagan ke grup nya dan si pongut nang ta hagan ke society ge scam dan arku sangut temen tapat ngidang sedang ba ngin ya form seki FPO no baki ong nang ta ka sorkaru menta kala peslur pad ini bangin bakin ya rap ini bangin yo kum di collection center wat meneri ka sngiru ki ka sorkar kala ya rap ini lang ba ka basin development nang ta bat ka prime hub karena prime nang ta bat commission la gadong gini bro lai teli mo ki ai ki wan ai ni ki jingerap klempep kan long ga basai so na ga mentau ni sun rajung te ka bang amud ban ong hang ne kano ka kam ka bangi mu na ne kano ka kam ka bangi mud ban le hi ka kam ba ngin job ai kum no ngin job da ga bangin ya sha ki jing ki bun ha ga jing jong kum ndrei wan ada kataro ya ke bangi mud ya ke bangi terang ide bande ngah ye le de bangas ngok low le ne bangas ngau ndro ye le de ndrei namar bangala experience ye le de namar bangala lehi kini ki kam la ka don kuno no ke jing eru ngamju khuslai bat ngamju ar tatien iru bakan long ba ki kam ke bejong yes tenat kata jing ya thu jong kang te kendiat ngin pen ken moi ki nong pet ba kani ka program jangi ka yat live menta na po ka lilaki cable ka channel ka ba ar spa nyup khnai ba ha ka ju ka poru ka YouTube channel ba la da phikwa ban bo ki jing kli ha ya ki ni ki ar ngot ki rew sham phang ka ni ka por phila ban bo apo ka live chat jong ka YouTube channel ba phila ban yu ka Google Meet ya sim tangi la sedang okay ka next program ka program ka ban one la sham tiong in sedang ka Google Meet di hakani ka por mentang ngin pai sa hi ba Everest mersing di ba pila ban batai ka jingyat lenti jopi hado menta ngadap na gajing sungungu ya blay try kan rat mo ka ba khmat tenang ta ka bar ka le chai mei junga bari pa junga ibala khlat no te gajing long brew hi mutsen ngi habani ya jing kumalong i kong Trinity sayo te ngasungu ro yepi i kong Davida but director jongga Don Bosco Media Network kajing wan ra jong pi yangi khamtam ngasngeu yalade ba ngadang long kumukna samla kumun ong no Henry habang yo sngew yakikintin ki ba i kong Trinity la keren cakman ngarung yo men sim bat ngasau kumen ban yo kalar ban syong rengkat bat i boleh yo kat ka Padma Shri Award mo te ngasau tunat kum kini ki program ba pi ayengi ke platform ba kum hi ka balong hi ka team mo kadai ka jing sengkam lejong bat kumno bangin pendon kam hok ru ya kisap ki pong bangin kentiu ru ya keri berjai benriu ngin kentiu lang ru ya ki para samla lane kilong kemi kilong kupa kam tame hakine ki young generations ki ba wan menta ki ba don baik kejing kwa lane kejing terang bani yo baik tang kita ki white collar jobs ma ki kam sorkar te henrei kum kanuksa banga hidala de hadu menta ngampat dawat palat hire ya kita ki kam sorkar te ngahikai hoi by profession kumba pila ong ba pi khot chenero ye kinong hikai henrei
Hawanya lah hikai kumba nriu nyos na may ay kumto. Henry kajing hikai ro haba hikai haki school private tapi sutu ka kajing siu golong goberit. Tengambang se bang haban yang la jong kijat siya ke. Tengala sedang hi jing siya kumbala ong ikong Trinity bar ka kam jing kala kran kam jam. Te ngalelei kuman ong no ngadang day budding entrepreneur in the making kuman ong no. Te hoy ki skills ki prepare kumba pila ong ba mentang ngalong kumu way na ki ba train na kabenta ban don ha ka Bharti Foundation apo Meghalaya ngila tray haka reindeer ro kumba khanri tu ligi jela te ka Meghalaya kalong ka budan bok te nga ka jing sha ngas ngau tunat ban long ginong hikai namar ba my aim mo man ong no ka thong jonga mo kalong ba nga I should make others better than what I am. Kata kali ka thong jonga yaki kena ki bala ikendu ban nga ki bala keren ki ba ngala hikai yaki yaki ka ba ngadon ha man sim nga keren ngam juset. Tengah kuat ba what I am they should do better than what I can do as well. Kata kali ka jing temu jonga. Te kumba pila ong ba ka jing yai lenti jonga kumnong hikai kata senam. Te mentapat kadon ka lat kalenti ka ba ngangayo ban ya tray bat ka foundation ka ba support ya ka quality support program hapo ka jela jungi bat hapo East and West Giant Hills ngangalong kumu senior academic mentor hapo West Giant Hills mo te nga leche ki shnong ki thau kamtam ya ki nong kendong hakaba nga shem lagi jong ki khmat baga quality education kadon kampalat hapo ka jela jungi nga kumu samla let's say ngasngau ban ong ba kumba I kong Trinity ro ilong no hikai wat ma piro pilong inong hikai piu I ka situation kumno ki school ki ba khamba ki de ki school private kuman ong no ki badon sha sor ki institution ki ba khamba te henry hakinong kendong sngau si ban yu I ba ki khna jungi ki myo shishai ka quality education ngingi focus na ka foundation jungi haki south ligi pillars kata ka banengkong kadai ka student engagement, ka baar kadai ka teachers engagement, ka balai kadai ka community engagement, ka basaw pat kadai ka environment or campus engagement ka ba ngila ban le ban long vibrant. Te henry haba pecha ka jela jungi ngai I ba ka long shisha ka ba namar balai haki school government haki long kendong wat ki building rong im don properly mo ki ba biang te kalong ka ba te kajing tray junga bat kene ka Bharti Foundation chwa bangan join ngala long kumu resource person hapo ka State Council of Science Technology and Environment hangne ha jela jungi te ngala lek keleng sodong ka ri kasi jantia kuman ong no bangin tray ban yo ro ban yas no tilang bat ki cooperative society te bat kini ki entrepreneurship development skill training ki bangi Aisha ki shnong ki thau ki ba kila ban shet inga ban le tengah le ikat hi bore bala moi berit te bun ba ki appropriate technologies ki lokos ki ban ong no ma ki ba bun tengah mlah ban jar kerteng te ke ba kane ka office ka ai training te kapan ai men sim yang abat kapan long inga bangan kam long innovative ke nyata tengah apply lut hakine ki kijaya lenti junga kumu nong hikai mentasya mentor yaki nong hikai pat te kata ka bang kham sung tenat sisu namar beleng ba ki nong hikai ngala ban ignite khambun gen yaki we pat ma tengai iba lengba kan ka engagement jungi bat ki nong hikai haki school nong kendong bangin yarap yaki haki ibore barit let's say kumno bangin use ya ka innovative ideas let's say ban use ru ya ka technologies menta hakane ka por online more or less mentang ila jandap arsnem te dei mangi ba initiate ya kane ka virtual learning pedagogy ya kinong hikai bakin nang ban use ya ka zoom bakin nang ban use ya ka skype nang tagi google meet kumba piong but kumta ter ki webex gitu ki cisco ma gitu ki online meeting platforms te ngila hikai ki te kiru kila nang menta usan ka babalay ka panlong nga bangan yo ay katuka award rumah kepada ka national as well as international te kalong kumne ken kajing ya lenti junga hakine ki school
kumbalong na hakatu ko school lumenso UP school hapo umulong kabadai ka way nagi school ka bahap hagane ka Bharti Foundation Quality Support Program te hakatu ko school ngalek melong meeting hakat kharwai tarik November hajar khat khandai kadang kriat ba ngayat nadu na shilong tai na poing long meeting ong nyow baje ngalap poi ndang la poi hang tung yo lat bani keren ong lada pikwa bandon ke jingkla hang ne namar ba haki benai banwan haki April yu tu kan sadon kat tedam let's say hadu si kilometer kadang her kat tedam sejrong hagal air ma te ki kena ki astma te ki ong sa sung bahasa ya rap ingi bangin le konkret no ya kene kemadan football lane kene ke jaka bangin yang assembly te kata kolong ke tengok ong ki ngimla ban le adu kata namar ngiru gede tangga gajing rap singi keberit ke bangi kuah le gede ka quality support program ke bangin train ba ki kena kin long fully engage kinong kairu kin long fully engage bangin yo ka quality education through different activities ke ki competitions ki bala ban long ka district level state level national level international level ni ai mangi in different platforms ma te kalong kumne gen te hakata ka step nga khot ik mi ki pang ong ale ngin ya keren lang ka ngila ban le te ki ong to sang in sayawan da ki layawan te ngong tang ko ka idea ka bangala ban ai ba uneut upumpum unom her ka ba kilometer sejrong bat por slap hinam kire kilo siliang ka kejat jong pi ya kendeu bat ki kena piti bi ki snot nat ki ya kik wat kini ki kenro ta te ki ya ka dur jong ki jat jong ki kiti jong kiru te kamlong healthy bat kamlong itnat te ngong tang ko gini ya tung plang no pikloin am ngarang perkhat bagi kami ki pakin wan tang kendiat kata kesengi henry ke balong su pla pat kalong kumne ge ngong gin tung plang kumnong in yo na ngong gini yo wat yo plang im don kamar ban pelut tendang ala ong kum taki negi kami ki pak ong tong in yele tendang kila ya wan sha kata ke step nga perkhat kin wan tang kumbalai poso pongot ki wan haduk prap nerungut te ki ong sangin nom la arban pendem mendang singin wan biang sa singi hakasim bobot sis pa san penderungut ki wan te kata de ka thong ka ba kila job kumdair ka jing job junga ka de jing job jungki bat kata ka third pillar kata ka ba ong ka community engagement hang tu ga ni bat ka de ka jing hikai ro ya ki wei ki school lan ki nong hikai ba ladangi involve hisai ki kimi ki pa lan ya ki community ka de ka jing kerku namar ba bunsin hisai ki school kamtam school sarkar ki kimi ki pa ki shu bread bed tip kalong kumno yuma ki kun kiti henre ngimdei shu ban le unta menta ngi persyang menta na ka foundation jungi ba ki kimi ki pa ki dei ban long very close at heart ken but ka school but kinong hikai bakin support namar piti bi ha school kumba shubu nak 6% prapo persen ki don ber kimi ki pa henre bat ki nong hikai le se lai 4% te kata kan ke bolong hakmat mo tenda kila ya wan gila ya tung plang hisya nga perkat kin tung tangkum balai pomitar ya henre baro kamadan football te ka community bat ka dorbar sinong jongki gila ada ka hukum bambit ban lekai te ka tu kamadan menta kala jerngam te kata kan ke de ka sukses ke ba kini ki kemi ki pa bat iwe na kinong hikai iba kerteng inyauki samati ma iba de na tu ka sinong hi te ngalak pen dokumen lu di ngalak pen tho lut na dong sedong ki reports kumno ban submit online ha tu ka Teachers Innovation Award ke ba kila le na po ka ZA nda kila le ang tu ngalak pen upload ngapen le lu mangan dong sedong rengkat ke jing trelang jungi bar ke jing khot jungi ya ke community namar ngam kwa ban le dala de ban yang maki ken hala jong ki kijat kumbanga ong ipi ba lada ngalak ban empower kuna ban le khamba ban yanga but sakawai riyo kinong hikai it will be ignited masses kata ka jing temu junga mo tenda ila tre tengila pendap ngila ya tho la penbiang lut kita ki report ngi submit online henry tang hadin si benai ar benai kala yo ka kubar ba ila syajet ben yo ka national award hakabau Ramesh Pokhriyal ma hakut kubar udang de education minister na po MHRD ula declare ba unsa IMO ya gitu ka award te kalong ko bas ngotenat ba habnai agos hi la yo ban leino haki tu gi benai hatusnam te dep nang tu pat dangdon biasa kowe ka award ka ba iju inong hikai na Meghalaya ngila nominate na Bharti Foundation
in participate haka international competition haka juk por bala organize daga Thar Simply Jaipur ma je kidon sis pangut kinong hikai na po ka perthai bro ko wai but de mai again bala yo biang ikene but ba khams no tunat ye gatu ga ZA award lei na Meghalaya how ne usnem arajar arpo sangut kila simbenta de na kadau ko bangala initiate ya ini particular nong hikai but de na kadau jong kene lockdown yu kumne ngim yo araban ai ha ke media ye iru te rem lei ka success jong i kala don te iyo biang saya ketuga award de nak kadau ka penlong nga automatically bangan receive ya ketuga honorary ru andre nga ngam persong kwa ban le nga ngrang kwa hiban pule hiru hagisngi halna hagisnam giban wan te andre to ublay ula ibit kabiang te ngaru dalade pilai i kumbaong i Miss Davida ba ngala attend bun ba ki seminars ki you but hakapor ko banga long kum resource person hapo STST Meghalaya ngayo kalat ban lech po New Delhi ban participate on climate smart governance mo hakaba ngingi don kam ban burom i kamay meriang bat kumjuro bangin sumar sukherika bat chibun gijing hikai ki bang layo nang turo bat kitu ki technologies ke baki la alam hakleng sodong ki jaka ki baki ai training mo te ka penlong nga bangan ichi syai kamay meriang bat daladero menta usnam baladep ngala thung kumba sanspa try ki ding bangala le daki ding so ro kumtu ki ding dawai ro ba kinlong integrated farming kumtu te kala ban long ro agroforestry kumtu mo te ngakwa hi ba kata gajing i junga le se hakakam hikai kadon bai ladangam kwa ro te mentale le kata gajing yu jungi le se kumba long hi hagane ka team ban long entrepreneur te ngatrai ban long hinong hikai hadu bukut ngamla re renga hapai sya kata namar ba hakajing im hi lada pimdon ai bapin yo ban yang hi halajong kijat bapin trei pin kita pin pendap pin biang da kata ka tulop jeng ngim sunghun de na kata kadau ngi ki iksar ngi haban trei tom gumbaong i kong bang ide ban long ki basungurit ma de hoi ya kata le ki bahakamat ngi de ban change sya kata ka attitude jungi ba ngin trei ya kono ka kam ko bang i trei gumbaong i miss menne bang adero we na ki nong rap te piong rap kono nganang hi ban rap piong pu lengkaru biang piong kono ke kam ngatre te sakawai ru kalong kumne ke ka jingrap jungi bunsen hi ngiong bangi de ginong rap hari kasi jantia hi jungi ngi iba kalong kumne bun hi kinong rap kimdan syu ke jaka bakin rap really ngi la long baik tang kinong thum ki cultivators te ladang ilong tang ki cultivators nginom la arban pendap ya kijing don kam jong ke ying tementa kadai ka kapor bangin perkhat bahaba ngidai ban rap ngidai ban yo jumen toy na kutu jing rap ngidai ban long hisya tau bos ban budor wat ki mar rap jungi ban di hadu hayawru andrai kumbol long hi mentak situation po gejela jungi pi ba kinong rap pli kisah hasuny namar balai ngingim don ke bor ta ngilong tang kita ki cultivators ngimla shu ban on everything baro long la shu you bai bangin paisha ku surkaru kanom la ban ailu dia bero andrai ngidai ban Singau sorong bangi nang istat, ngidai ban nang ban rap ban riang ban pule ban le dalade. Mdeir bangin abay tang yang kita. Kasurkar kala ai ki training beper. Kumbanga dalade ban le ban risniang ngari sniang hadu arpo santeliru ngari. Te mentale ngadang kwa ban le kham he kenang bangan la ban yai ru shaki food processing in the near future. Kata kadai gawe ka thong ka banga kwa ban pasyat shaki samla. Wala da ngala don kata ka kerdan kumban ong no. Ngala mud ban pendap ya ka masters in English literature Henry ngai i ba ka scope ka don bun ha ka social work namar banga ngawan naging kasem ka beduk kumbaong ikong te ngaru nga sngeu ba ka social work ka kam don scope hapo ri jungi yamentahi tengah pai no ngalej pule na igunu pi perkhat Henry ngadang la ban le ki kam ki ba khamba te habanga follow ya question lade nga sngeu ba there is no limit tementa ngai iba lengba kata ka training ki beper ke bangalai ai shaki chnong ki thau shaki tu ki cooperative society ki bangalai kendu ngang layo lupa ke skill ke biang ke ban long kuma real entrepreneur in the near future ma te le sengala ban phai shaka bamboo technology baik ku musik ngingim tip ya ka dor jungu le seng ban bam ro kalong namar bagadon ka high protein content wat hadu kini ki than ki badai tha tam jong ka Kashmir ngi laban pendon kam ya ka
ya ke lungsi ke balak paket balak proses bah. Henry ya ke peleng PI begitu sipai kidan ki social media yang boy I bakila ke lamau tah. Henry ke lung ke nomlong rekum tu. Nomor bagadan ke special iu tu mo. Te kalong kum ta. Te ke ngaku banong sa ke kelong ba ngimdei ban le rany ladangi ngiladon hakno keno ke kerdan lada pidei nong hikai lene engineer lene doktor kino ki profession kiaban proof ba ngidei ban yo la ke jong ke bam nang ban tre ban kata hoi bun let's say ba don sesor mdei kum ngam nong kendong te yo let's say kim yo kata kalat henrei haba yo kalat sumpah ban make use te kumba ong no ba kata gajing risniang jonga nganga ngale artificial insemination hidalade nga inject hidalade yang ngalai training ngalai sa sibnai apo kedam kulai hadu ba nganang hidalade dengan ki vaccination yu ki badon kambaro habadon kam ngalai pan na ki officer kar ladon ladam don rengat hit namar ngari bat ngai I bagajing mentoy kelawan nam dai retang nga ki para juga mentah kila trei tengah ngalai hila gejong ke kam ki kila trei tangba ka idea na dong sedong ngala ai ngala sumar ngala hikai ki lek kumta lek kumne mo tikila shimti hiru te asngau ba let's say ka food processing kedai ka way na ki kilat kilenti ki bala bhaban thaukam thaujam ki khunsum lajengi namar ba kumbangiyo I bun ba ki resources ki badon hapo rikasi jantia jungi kalong ka basungsi badang wanle business da ki way ki banabar te ki jongi dang long pun ban da kinong tray long malik pun ban ki way ketu kalong ka bakham sungsi te ladangi don kata ke jinang jing start belengin pendon kamera full hangtu be belengin up ya kita ki white collar jobs ma ngidai ban trade dale desing sorong bangin long entrepreneurs te hangta ke ngin soi I bagadon ke jingkela ha ka imlang salangin contribute te menta kumbong pi ban rep han ban rep kubi ban rep kino kijur yim don kamera ban pas kita ki master degree ki bahek lane ki wat ki PhD ru nomor ngila don ki office beper hapo ka jela jungi ke bag sorkar kala ai bat kijing hikai ki training beper pan ki kijing rap ki kloi banwan henry kalong ke ba ki samla jungi ki shifting teh giting banwan shakmat desa ka wairu ki bang beper ki wan shakmat bat ki ai kalat kelenti lada ngi sisa ngi take risk bat ngi form sisa kita ki kenhun lane ki grup ki bebiang tenga dalade ru mentang ala sedang ban snai ke cooperative society keba ngangalong kumu founder baru ngan salong kumu CEO jongka ba ngin seng ki kam ki jam lejong haki singi ki banwan te nganam ko arban simpla de kapor tongin dang ya keren susu sibit le se ka ta jing keren jong pi la long ko batai lut mon nadong sedong ka phang jungi bo mentasi ka ka entrepreneurship la de jing seng kam lejong lat na ki kam ka bagi tray te kumbai ong ba Everest tharai ki samla khasi jungi ki kham duna kata ka ngin shim ya ta ka res lani begin shim ya ta ka sin jam ka ba nginum per khat ka ka bangan jia khman re ni di ban bu ka thong pat ba ladangi tristom ladangi yaisha bat ni sngoret ngin poi ba cha kata ka thong ka bangi kwa te menta ngin phai khindiat sha I kong sayo menta kajing kumbangi isung thu bat ngi yu I ru ba kajing panon kam hok ya ka sap ka bangi dan ka bau bleu ayangi kalong sisa ke jingger ku ya ka imlang salang te kumba pi la panon kam sisa ta ka kata ka sap jong pi ban thung ban tap nan ta ban hikai te haduk kat nun thrai pi la ban batai ngi kata ka ka jing panon kam hok jong pi kat nun kala pen im ya ka imlang salang ta le to ke jing ke li jong pi mo ka mangla sngot na de haduk kata ban ya tai le ne ban ai ke jubam ta nalor ba kumangala ada betah ya ketu session ke benang kong ke ai ke bang ayarap ikinong rep bantung tang ban suthung bo unsa akper dan ne tang ban suthung no unsa ba ikinong rep mentala lai south likisnem ngala da sngu yo blai ubla pli kani ke jabieng jong asak kandiat mo bangan penya yo pat yo umar jong ikinong rep banlang entrepreneurship kataru kamlong ke be kasin jam benang kong banga mensua ngamju interfere dan ngamju lorni ke ai ke bakinong rep ki tre ngasubut din mo masubut din kumno ki tre kumno ki di sayo ngamju ongre kat ke bakimon namar ke jimentoy ki te mentapat ba blay ula ay ngasak we kasap
kata kesab pangan penyak yau yang nong mar jong nong rep kum yo umdei mentale umdei tang yo sunrai bangan le kum bangala form ko to ka yang scam spice cooperative society spice kemut la kan thup lam ngi kini ki jing bam muslim romo tengala nangkong ngapenya yau yo sunrai mo ngas ngu yo blei ba hakin neki arsnem laisnem nadu snem arja khat phra khat khandai ar phawar we ngala penya yo mari kenong rep la jan melumala dakis pak tuan ke wat mencim snem ru hap deng jong kan ke lockdown ke yo jong akan sengi kibreu kiwan namar ba dak jing yo jongai kan ke padmasri award dak jing don jong kan ke spice board ke bala pen benabe yang keleng namar kan ke spice board kan all over India ngala poiru haka head office te sepo kusin ngala kila irab ngabangan poiste bangan ya keren ne baban penithu ida dia kan ka spice board ka penithu yang asa keleng saudong jang ke partai mentah te wat kibreu gena po US ru kilawan yu kejat hayang jonga te dak jing irab jong kini ki members jonga ki belong kum ki ACG dan kum ki cooperative ngadas ngawu baki ayo kam kumba pilio itu ki dor bangala bangi yatre teng yatre de ki phongot chisngi nga habang don ke school ngala school de kito ki train namar ngala don iwe breu ba pej mo ngala bu kerpang ba itu ngada sngu i kerteng Angelina itu i yarab bahaya nga namar ke ke ba i train mot inang lut ke ba nga batai inang lut daga jingarab jong ki perah mo ki khon jong aru mentah badon kan di kalau daun ngadas ngungu kamtam yu kun jangab kerteng joni basko mo meiru ila pas kan di media ila long ba kham sempang te men suam ngarai kho ba namar beli ngatension yele die ban penyayo nang taban tho ki kot kislang an hablet sepo office namar pi pertai menta ban penyayo umar kamlong ke besuk gidei bandon ka FFSI gidei bandon ru ka registration nang ta ngidei bandon ke GST ngidei bandon ki SMI itu ka SMSI license te ngas ngungu ba don unu kun mo bayar bat siweri kun ba kan ke lockdown kim yo la subani litule te ngasuk bangan ongiki bangadon kam kita ki yarap nga te mencim snem wada pedeng ke lockdown ngalayo ban penyai umar do lai puton ngala penyaj haka rukom badi ngiong rice kum tu nang ta namar ngayo ngyo ke jingarap naka horti ko chai wi machine mo ibarit ke jingarap sungu iki kam itu ibadai po jong ikong lakiang kila irap yangi ban penjo itu wi machine da itu ngi grind ro ngile ro kini ki ngi proses ro yo tangi sudi kum to ngi di slice kum to hendrai ngi proses ro ngi powder ro ngapat ngaliak kumni pi ngam ap raban ngan di tangyo podar kat kum ka jing di man jong kayo bat ka wei ru ko ngasngu ikinong thiet jonga ki bana po Kerala ki bana po menta teng la penya hapo India la jan la spo khat wei tli ki state ngana penya yo sunrai don ki bakwa do powder don ki bakwa do slice kum tu te ki wan hi ki trok namar ka snong jonga ka laj trok hi tang ba ada ki phak pat gitu kontainer tang hab le pat skiwe ki jakan mar pa le ba ka snong jungi ka long khong dong phi kam la ban yai tem ka wer ko long ba ngas ngu yu blei bo ai nga kan ne ka jing mut ka jing perkhat ka ba kham pech khmat kum no ba ndei ba ki ba pli ki nong rep ki suthung nang ta ki sudita dor ya kata tangan umpunro namar banadu bang stang ban sim khia kan ka penya yo yen sai la kham kiuru ko dor te balai kalong gejing kalong kene ko wei ba kinong rep jongi gidang king sting pat kinong rep jongi gidang king sting namar ba kim pat nang maban le khoi nyilai keren sai kumno ban le khoi hendrei namar kinong rep pat jongi kilong ki ba dok ko wei ru kim biang jaka that kim biang jaka ot kim biang jaka sai te kiwan ra kane ka unit jongi ngi pat ngile kumno kumba phi itu ko dor ngiap khoi tigis pak ngut ki breu ki yo nong ndai biki suan yarap ndai ngala air ko ba nong sngina bantaj ki hoi ngade nong pej moi nong pej nong penyaj ang to
kom katu ba society hendai ki nong treru ki yo hi kanong mas ngotenat ban yo ai pisai ki man tayo bat ka wei ru ka bangas ngu e yo blai ba ki nong thiet jonga bat mangang ye senia hadu mentang ye senia wala dangim pat ye itu wala da hadu menta don dang bun ki bampat wan haying jongi handai ki susania be janga kai ga bagi senia ki advance ru pisa mo su la da wei nong thiet uang ba ngidam kam si photon mo tengong lada pi kwa sepuluh lada pi advance pisang am tre pi ngin hap sien ham ngin hap non kam ru ke jabiang nama lada ngestok yo umar sepuluh lut ke pisang ngasim lun ka bang mo ngisim ka lun bang talada yo le se utu brio pat wong su ong bo andreu klem thiet pat le yo ngapat ngakam don ki ong bebutu mo ngakam butu ngong lada pi kwa sepuluh 50% advance mo 100% pila de bana advance pa nga lada mut kane ka goy ka khobor nga kwa ban ai siki paranong tray mo bangan ai ki kane ka khobor ba ngimde ban susa thok gi bana bar hoj ngi burom ye ki mo namar ngi kinong me khalaya ngi don tang khandia de na lor ka tang ngi duna na dong sedong ngi duna ki mesin ngi duna ro jing nang jing tep ngi komboong i sar everesto ngi ya thung mo leni ngi long kinong thung leni long kinong bed mo leni ngi long kinong ot tala dom don pat nong thiet leo set em ki mar ki mata te ngas ngu hi kini kinong thiet na bar mo na mar balai ba kitang shutip menta ti kila sul telefon ma nga direct te ki ong bangi kwa banwan nga ong wan mo ngam ju kan tait ru yo no bakwa banwan na mar balai ba nga kwa ba kayo kan yai menta te pi mudur mo balai kan ka yo senrai jongi ka kham sakut na mar ba gine ki nong di jongi ru imat hakini ki por bala dep imat kimda ki su wan nong rep ki su di kum to mo nda ki la di kum to ki pat ki bayar nda ki le yo i pat itu ki dang pitip ki nong rep jongi mo ki bapli kim pat nang i reban pen khoi ba na lor bangi hikai ku teng kim jo teng kai ro tang bikin yo bisa ki bapli nong rep ngai snei bapli nong rep teng ha bakwan bo mari nga ngamai ro ki lada ngamai ma kenar ngas ko i ki mo ngong pe lada pe uno ma jong pi bi wan bo kom ne la mar ba ngaman se ngana sim ha kane ka dor mar ba ngapat ngan hap men hap le mon hap siu pa di ki we ngam ju angro iba yela de ba ga jing tres tom jonga kalong ba pitip kuman ong no nge teng don ba nga equal bot kat kum betit kat kum bedi balai na mar mentang adang maintain kum bagi ong mo tinoi nang maintain ka quality ong kwa ba ka jing khoi kan ya cho khmat nda ka jing khoi ka ya khmat ngilala pat penya yo mar tang ba ngapat yela de borbuang ase long ba ya sha mo lada don ka ba complain mot kumaki ong nda ka jing baklangin sa nang mo kum no bale tengas ngutenat bat ka wei dei tang yu senrai ban pen imi kinong rep jongi ka ei ke baki rep ka ei ke baki kwa te unong thiet ru bula ong bela don kita mo kumban hikai ngaru te ngaru ngathiet ni kinong rep using ru menta de usnem ara cara kuwe ba ala le chi se kinong rep ala ong hiki badon ka yo mar bun sin ki kinong rep jongi mo ye dis ing im em kum to te men uto urit uriha pun baki bret lada uto lada ki dekar kim bam syo tikla e bret te nga ong ba em nai bret mo la ot be kum to nda kila ot menta kila sngotenat kila wan bu hadu menta ngala yo bandia do 10 ton ru yo baki ot slice mdai tang baki tang slice ru te da iju hi machine nga grind ru mo grind ngala di powder ru kum to mdai tang ngala don ki product menta la don product do senrai ta using ngidon ru to baki ong da khatien nong wei kasia la ne da chini ko maki ong cinnamon mo bun jai baki khot keteng nang tang chong lo kan spice like no so mengken dengan download ndo ki so mrit mo black pepper nang ta kan ka ane ke bagi ngakhat la terpad ru ngapin powder la ki kwa powder ngai powder la ki kwa hol kum tur ai kum ta te ngamot ban ong tang kan ki wei pan ya tai nia than ne kam long mo yo da se ngan poi se ai ka por ka yai te ban pen kut ye ka ai ke ba na ka liang janga ngakwa ban ong kum ne samlah kam tam
Umday bangin susyania baik kumboong sa Everest bangin susyania tang hakakam sorkar lani ngin susyania baik tang haki ikam bakam suk one office ya lani utang mas one office kantam mo kilong kapayo na say kilit siyang sinesitay lani kipindon kam baklaya ka ay mo henday nga kwa ban kentu kantam iki yaki samla jungi mentaba ngiday ban de ray matray ngono kam baik nga yela dia hiu imenta nga don hang ne nga long kum ne la syai tang sukhi step dadang nga ngula tang teng nga sulit mere step hang andawan nang tu nga sedja hadim de sedja bamza li school andawan school pat bret kijan sem bu kijan sem trace rai dadam trace rai ru la dadai ke por rai dai ke por la dai ke por ban li thung ba nga trai lut ki kamro no dong sedong por thung baru la thung ba ke por rep senrai ke por ba krain senrai rong krai nganum ong ba oh mentang ngalong nahi kai ngala penyak mang suong lek tu ngamla ban ong kumta nga kit hi nga tho nga wat hi ustar nga kit hi nadien kit hi berni teng gibru ki ong nga fitrei kumbom de hi nong kai ngong ke por school ngalong no hi kai ke por thung ba ngalong nong thung ba ako por sedja ngalong kemi hayeng long hakatagrukom te nga ong ba habang idon kamon bantrei kadon rukalat hubaki ong kitinang where there is the way there is the will but suku way ro nga kwa ban ne ba mentangal asdang man penyeteli ya baro kito ki brio ki barep senrai mo rengkat bat ka sorkar mo mentang kani ka MBDA ru kala wan sengi ban yarap yangi kadang tengi na kapor bangi kwa ba ban pen bahas su inu sunrai jungi mo kumbang ketip bag perthaim ta usunrai jungi best bahaban man ai ka ne ka khamtam kini jing pangkan sa te mut ngi kwa du ban penyat sabar ngas ngau tenat mentangal asdang usunrai bangi ya penyat ula poi sedo US itu inong US ba thiet usun rai la wanyuk kejat yang jongi ada sang komen teh kan ni ketaya bela dep ngara dep ha sa Malaysia kum ke jeng persang mo jeng persang teh hendrai ngakermen bahkan long ke bejop da ka jing tre lang jongi kum kinong rep setei bat ke ba aru bangim dei ban suong ba la don ke jing ek ngin sange ni dei ban persang lag persang wala da umnang suki ngin sapoi seketong dan nagaliang jonga ngakwa ban ong ne kamtam ya phi ki samla ki basngap ya kanega khubor basngau ha wat penlut ya kepuar ban susyania tang hai mei pa lenek sorkar mo don teng ki na samla jungi ngi ki kimi ki pa ngila penlut ki lak mo yala dia teng wat tang jan sem ro mut ngisang benut an thiet tang ban yo peli skol ki khon mo te ka pisa ka iga bangi yo ngi de ban ong be ki khon nala dep school ki khon pat kim mianang re te nga yele deng la hikai ki khon badan hing mo ba pidai ban trei ki dei ban pej bat ki wero ki khon ngom ha ki samla jong ki dei ban long ka la wei jong ga yeng ka sem jong ngi ki dei ban long ka la wei jong ka district jong ngi ki dei ban long ka la wei jong ka state jong ngi ka ka baki ki ngau sem jing yes lok bat ki kimi ki pa nga klai ban snap ye jing jong ki wei pat namar balay ba ngim day ban long ki briu ki bakhamnap kay ga bang isem hala de ngam juk khamnap bak wer ko long ba ngam juk kan tadru ha ba ki briu ki khot nga kay ga bang ki khot nga wan be mo lada ka long suong no tharai nga wan hiraban ai ga e besniu in sahab ai be ki ba te ngala snutenat hi ba khot mo ko mkin man bane kan tulang ki weru bas ngap ye kan ka kubor jungi ai ba kaneka Don Bosco Network kile umtang na kabentau play ngas tenat kamtam ye fadar mo pada Michael Magri kulay sibuna ifi fadar de no pi bala sem lene balong kumi founder jong kaneka media kulay sibuni pi ulay urang kerkhu pi ulay yo iba udon kam kum kini kibro mo kata daw ay kasap ko pong wala sin perkat yung ila long lingdo ate in su long tang ban pule mas ne tang ban su kren haki seminar henry ngas ngotenat ba menta ka
kebalang jongi ru kala sim kum kini ki jaj ban pen slori ki khai samla jongi ban pen slori ki breu jongi bat tang na benta ki breu jongi wat iki weru ki sabar na ka community jongi kebalang jongi mo kira ngayo iba bun baki komen ki sngot tenat ha te blai sibun ni phi padar blai sibun ni phi kong paswet mo ibla funinga ibla sngot tenat do kata-kata ya iya beres ru ngila itu mdai tang mentang ngila itu ngila ya keren hina ke por banyak pengkiu ya ki breu jongi mo te ngai ku blai ru ya phi bro ibadon nang ne ya para jonga i balong twins we wan lang ban nga nang tai kun jonga ya don nang ne ki bisa senran nga la ke por ki ju ai men sim ru nga ban ngai ru ke jing ku blai kham tam ya phi ki nong sngap baro la da phi don ke ai ba phi kwa ban yo jing tip ne phi yo jing sai kila ban phun yo ma jonga khandai lai pra lai ar san lai riu kila ban phun nga hau num nam baru bat ngaru ngampat long ibara la janai la nei bla kiu pula ngadang bun hagi jing duna ngadang kwa ru bang ini share lang mo ka ai ke bang ka jing kwa ka jing temu jonga ba la da kiu ki wei ngiru ngi deban kiu ngim deban long kum gi tham mo ngim deban ong bo oi te la kiu la ne ngi suya keren la ne su kan tho i wei ngi deban ya men sim ka ai ke ba phi i bang ngadang duna ai men sim yang mo bat ya resu trai in long kum tahi no mar mi ir umpan long re ibala long la perfect mo kum briu ndai nginang don sibuni jeng dona ngidang kwa iki we ro begini senlok ban ngi dang kwa beki we ge beki sem na bengini ki ulang ngim dai ban kan tho mo kum ba ngi sai kren ma ban ong ba la da kiu ki we te mut balai ngar ngam kiu keto gan ngadai ban gidai ban nang kethong bu ta balai tu job ngar ngadai ban job balai tu kiu ngar odai ban kiu tang bangim dai ban kan tho ni ngim dai ban ban keren to met dan ni you know kan ni ko we ngak wa ban penduk hapo kan ni kari jongi ba ni dai ban ni kiulang ni dai ban ya trilang kumang om ni kumdong nga persang ban pen ya teli ki bro jongi stay baro kinok thit senrai mo nga men swa te su ong imat ki ong bo te kong ilong am tip ki ong kumno mo tang ba suki baro ki wan baro ki fun baro ki wan ong kong ngadon senrai sim penyai mapi dengan skot tenat hado kata-kata nu sem ajar apa we menta kadang don hapo benai September pakanai ngala yo ban penya yo marjong genong rep hado san pheuton ngala penya chedu Kerala Cochin Maharashtra Delhi Bombay nangta sapo Delhi sapo Punjab kleng ngakhlem la nyau su te kawai kalong ba balai kis ngau tenat kinok thiru kisania yanga ngaru ngasania iki ngamju kuslai pisa henrei ngakwa ba uneu mar jongi ke perthai kan tip dei ban tip tang pun dia dei ban tip sabaro ke perthai ngasai kreni tu genong thiet ngong pek wat di rem dor pelat wat di rem dor pelat sunraji ai baki beriu baro ken yo maru dei umaru wa kongsan udei umaru wa bah ye kiro nganut te ban ngom tai nong thiet jonga ke belong he bala long ki milinar mo ngasai kreni ki ki semut tenat hi kiro ki ong ke dei ke bi ong tang ba we should earn something hoi pidai ban yo tang ba wan di rem pelat ai bi ki beduk ki batai pitip usun rai la kedong se ki we ki jelayan ki thiet tang ki ba barus pa ngatip bagi di rem pelat tengok ong ba ngarungan ai pi kedor ba kambit piru di rem ai bi ki we kin yo in yo bentalang taladang yo bentalang kumu jaj ben riu jing thau jong blei kodor tam perthai mut ngidei ngin salong ki beteli ho ngim la laj ni ki basniu mo ngim la ban laj namar jar ka telen blei wai bru jar ka sab blei wai bru jar ka donut henrei wat la dakataro ngin persangkat bala ban ya teli na yeng hasnong la jong ha ka stit la jong ha ka distrik la jong bat kermen bakan puai sabaro ka perthai tang inehi blei sibun ngan pungkut no thrai jing tren thrai la kut hi ong ye kisam la ya sekmat non kam hok ke puar wat penlut puar tang ke bobai wat penlut puar tang hau eu bam dei jong ngan ke perthai re hot ke don ke puar ke bro tang ba wala kataru ni dei ban perkhat ba ladangi in hang ke perthai tangkat noe mo tangkat noe ladangi khan man toy simet gimla ban rai ke spa se beneng de surujok henrei gin hab ya share lang ke bang idon hakam jing im jongi nang ba ka jing im jongi kum gibreu gilong gibreu ke was ngothu ngi de ban don ki badon ka mindset ki badon ka buar perkhat
mo kibadon ru ko donut ban long gibru kibya teli long gibru kibya ailem ne kai bang idon imde ban long kibya kham nap tang ko nga ko abno please pon te hibun kita gijing kran giba dah thot dah kat trela kham tam su ban ya ka dictionary ma te mentan ngayo sko gijing kran jangi kong sayu bai ong ba ki kimi ki pa ki penlet skol ki kon mde bakin su habakot kin su shong yeng la ne kin su shania pa hi mai pa kan poi ka por bangin haban besak la mangi ki kimi ki pa kan poi ru ka por bangin haban yeng hala ki jong ki jat te kan rat poi ka ta ka por la da ki kimi ki pa jungi kim hi kai nginum la ban le kata te nga ai ngo shibon yo blai bo ai yang kini kini kai arngon ki bala la si sha ban ai ji kai ya ki ba da ki spa da ki hajar ngot ngathrai ki samla ki khna ki ba ayat lengba ka lenti ka jing em jong ki ni arngon ba ka e ka jing hikai jong ki kan pensai so shisha ka jing em jong ki te khlam da pan slam shu in pai khindiat chai ba Everest ba in shu ai no ya ka khubor ki para samlan mar ka por ka ayat te ginum sim thane ka por jong pi pro ki nong pen te batangin pan ka khubor shwa bangan ai ka kubor ngamut ong ngumne ban long yu nong hong ba pide ban yo nong pinom poi re shak ta ka thong bat pinom long entrepreneur ru kata gade ba khmat ai te ki factors of production pil ade ban tip ki khna ba pule economics ade ban tip te sakawai ru ba ki factors jong production kadon kam ya ki businessman mo ki la ban long e sole proprietor la ban long ki group la ki kun hon lane kumbang ye I hari jongi menta ba wat ka benami ro kadon kene kalong syak basung si ngakum samla badang kena karta han rengala yu I ba kane kaspa ba kuban ong no ki resources ki bangi don hari kasi jantia jongi la rong deki banabar piki samla kalong rukum ka khubor kebangan ong ba pidai bandon ka entrepreneurship mindset ka ba nadu ba pisdang ban kwa ban penmi lene ban sengkam but ya no pimot ban ai gitu gitar ki ba penmi re ban survey ru ya ka market mano bathit knang ba pinio ka ta ka thong jung pi ka ta ka jing yo no telada mangabat ma pi ki samla jong geri khasi bu ijungi ngi wan khmat pendon kam hok ki shai gane jing nang jing start ki training ba pher ka ba ka sarkar jungi ka ai but ki departments ba pher ki ba ka ai but ki subsidies ki ba pher ka ba ki bank ki ai kamot ngi la ban thau perthei ki bun ba ki ba ngi la ban ya share ki bang idang la ban ya yo ki jing hikai henry ka por ka khendiat palat tenginam kwa akhirnya nomor ba ngidang habban ya trei nang ne shakmat te nginam kwa akhirnya ban simplat ke porru te shwa bangan penkut ngakwa ban ong ba haga temri boy jungi ngayu I ba uskum kba ubasuk ba bangin le ka mushroom technology sengu ba pi ki samla na katai ka than bat na ka than jong ga rilum jantia jungi ru badon ni ka to galat kalenti sengu bahasa ban pendon kam ban le ya mushroom technology oyster ne button ro phila ban ri ki masi phila ban le kino ki kam ki ba ai jing man toy tamba pendon kam hok ya kata jing nang jing start jung phi ban long ya imei pa jung phi bakin long ki basarong ba hakapor ba kumnga ngakan mau ba ngalet school ba ngajau mat teng wat teng just step rongam yo ngalet school henry endang ala nang ala start ngalala ban trei imei junga ikemen ni yo I berketo ko mat jung I syak balang kumba ongu melung sus tham kapen urlong bat kapen kemen ru kapen seng sarong yang bat ki bahinga sem ki marjan marpa ka kur ke jaj ru tema piru pide ben sim kum gane gen kalat kelenti bat ngidon kam ki kun semla ki banang ki bastat ki bala ban integrated ya ka knowledge into practical fields ken kenang ba kalawai bat ka jungi ngini yo am ki babha ki ban te shisha ya ka yo ka kot namar ba ladang ilong entrepreneur kamut bangi sengkam ban ngi ai kam ai jam ya kiwei kata kare ka thong ka bah khmat e ladang imla ban le kumta
kamut ngidang long hikinong bela kumang ong ipiki cultivators kamdan jingmut. Dengan penkut no, dengan mut ban ong kumne. Ka filosofi jong ka jing im hi jong ngasngeu kumne. Ba be a chameleon who can bring change through proper education, which you can be an asset to yourself, your family, and to the society. The kublai shibun, kublai shihajar ngu, but ngindangnya trelang, ngindangnya share, na kawai kapor, ngale ngindang haban len shibun, na i kong Trinity, but na i misru, bang ngide ban long dynamic, ngide ban long innovative, ngide ban long flexible, ngide ban biang attitude ru ban approach, but at last ngide ban contribute ru ya ke bang itip, ya ke bang inang. Hangta ken ngin sadon kata ka holistic education with pragmatic action. Kublai shibun. Te glayo sngo shibun ki na i kong sayo, ni Miss Trinity sayo, Miss Mah po school, nanta na isa Everest Mersing ru, te ka ni kapor nganum perslam syo nganum bunia syo na markai kay bakikran kala ban belat no. Te ngin syo ay tang kani ka jing kublai yakini baro argot, but yo play try kanat, but ya ka Don Bosco Media Network, but ya pi kinong pay baro siya bagi bapay yakini ka program, lasam tiyo ngin second do biang hakani ka jo hi kapor, but kawai kabangi ko apan ong nakalyang jongi baro laingot ba kum kinong hikay kay kabangi ngan kran ta kaktian parang mo kabog gi ong ba we earn lani we make our living by what we earn and we make a life by what we give. Dik ay kabangi yo jingman toy na kay kabangi yo nong nakbanta jogi kay kabangi kamay but kay para kabangi penlong ka jing im jong kiway pat na kabangi ay. Di nakini kikintian kublai shibun. Yin siya siyang biyak.